khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka samla Khasi kaba la tip kyrteng kum ka Shaivalri Lartang, kaba sah ha Shillong, kaba mihkhmat na ka jylla Meghalaya, ka la poi sha ka final ha ka jingïaknieh ban rah ïa ka nongjop thei bhabriew Miss Universe, kaban long mynta ka sngi ka 18 tarik Nailar 2025, ha ka por janmiet ha Jaipur. Kumta kiba ha ïing ha sem ki la kyrpad ïa ki paidbah ka jylla ban ai jingkyrshan ïa ka da kaba like, share ha Instagram bad ha YouTube Shaivalri Lartang, khnang ba ki nongbishar kin ïoh kheiñ point lang. Haba ïakren bad ka Evangel Lartang, hynmen trai jong ka Shaivalri, ka la ïathuh ba ka Shaivalri Lartang, kaba dang 23 snem ka rta, ka la sah mynta kumba shi bnai sha kawei ka jaka ha Rajasthan, bad mynta ka la poi sha Jaipur, namar kin ïakhun ïa ka final ha ka janmiet ka 18 tarik Nailar 2025. Ka la ïathuh ba ha kine ki sngi ki don kumba 53 ngut kiba shim bynta ban mihkhmat na man ki jylla. Ka la pyntip ba ka Shaivalri ka leit hi marwei sha Rajasthan khlem don nongleit bud, hynrei mynta ka donkam ïa ka vote na ki paidbah ban like ïa ka kyrteng Shaivalri ha Instagram bad ha YouTube Miss Universe India. Kiad long ba i Shaivalri i shim bynta ha kaei? Shaivalri Lartang. Ka Miss Universe India. Oh, haei ka long? Ki pynlong hapoh Jaipur, lashai kan dei ka final. Oh. Oh, te kin pyni hapoh Instagram lane hapoh YouTube. Hooid. Te kumta hi, te i represent ïa ka Meghalaya. Represent ïa Meghalaya. Te kaei ka long mynta ine khun final ka donkam ruh ïa ka vote, namar ki like ban share na. Hooid. Donkam ïa ka vote ba in ïoh ïa ka. Ban bun ki like, hap donkam ban like, ne kumno? Donkam ban. Oh, donkam ban like, share, bad subscribe ïa ka channel hapoh YouTube ruh, ka Miss Universe India channel. Ka mut hap share like beit tang ïa ka kyrteng jong i, kan? Hooid, hapoh Instagram kata, i lah ban phah ïa ki paidbah, ban pyn-share, ban pyn-like ïa katu, bad comment mo. Ka mut ha YouTube kyrteng kumno, ha Instagram kyrteng kumno? Ha Instagram te, hap follow beit ïa ka account jong ki, ka account jong i, Shaivalri Lartang. Hooid. Hooid, te hapoh YouTube pat de, ka dei ka channel jong ka organization de, ka Miss Universe India. 2025. Hooid. Te phi la tip de ka kyrteng ka snam i ei jong i baroh? Shaivalri Lartang. Hooid. Katno snem mynta i don? Mynta i don 23 snem. Te ïathuh lem ïa ngi long ba katno, la katno sngi i la don sha ei ka jaka ba i la don beit shi bnai shatei bad lashai ka la long beit thik shi bnai. Ha ei ka jaka? Ha, nyngkong i la leit sah shuwa hapoh, hangtei hapoh, ïa, kane ka, kong ki sah shuwa hapoh Rajasthan beit, mynta pat de ki la shift shapoh Jaipur. Ka final ka long ha Jaipur. Kin pynlong ïa ka Miss Universe hapoh Jaipur hi. Katno ngut ïa kiba poi final? Ïa jong ki? Ki poi haduh 53 ngut, ki la don hi kiba give up. Kumto kiba la resign noh, ki don ki wild card, ïa ba ki dang wan ruh. Te nyngkong te total 53 ngut, mynta te ngam tip shuh ka total katno ki la don. Ngan hap kylli na i, tang ba nga try ban call ïa i ruh, long ba ki dang ïa bun kam em, ba lashai ki la dei ka final. Mano ba leit bud ïa i? Ym don nongleit bud ruh, i leit hi marwei. Leit hi marwei mo. Hooid. Ine mihkhmat na Meghalaya ka dei ba shu leit hi kumto ne don na, na ka Em, i leit hi beit kumto, kam don re ka organization eh. Oh, long. I shuwa long ki hap ban ïa contest shuwa shane ruh. All the contestant. De, hooid, da la contest nangne pat ki jied iwei contestant ban represent ïa ka Meghalaya jong ngi kan. Hooid. Te da la jop nangto pat kin hap leit sa ka international level kan. Hooid. Te ka mut na Meghalaya marwei, na North East ïa bun na North East. Na North East te ki ïa bun na baroh khoit, na kawei kawei ka state ki ïa don iwei iwei contestant ki ïa mih. Oh, kumba ine iwei na ka jylla kan? Hooid, ine pat i Shaivalri pat i represent beit tang ïa ka Meghalaya jong ngi kan, na jylla jong ngi beit. Hooid. Te donkam katno ka like, katno i ei donkam ban jop, ne kumno? Ka like te i donkam shibun ha namar kine ki Manipur i mynta ruh ki la sdang ban ïa kiew em, ka like jong ki. Hooid. Te i Shaivalri pat i dang sahdien marwei marwei namar phai ki bun ki bym pat tip em. Hooid. Ïa katu, te kiba ha ïing jong ngi ruh ki don hi kiba kwah ban ïa mo, ban follow, hooid, ban ei hapoh Instagram, tang ba long kim da kham tip bha, kham ei bha ka daw te. Te ki bun hi ki briew kiba long kumta em, ta ka daw long ba dei ba phi pyntip na poh Nongsaiñ Hima pat ki bun em ba pule ïa kata ka Nongsaiñ Hima te kin sa ïa tip te. Ban pynpaw khmat ïa ngi ruh. Phi dei kumno ban chivalry? Nga dei hynmen keiñ jong i, nga dei hynmen trai jong i. Ai, kyrteng jong phi? Evangel Lartang. Evangel Lartang mo. Sah hangne ha Nongrah em? Hangne ha Shillong? Hooid, hapoh Nongrah. To kitbok ïa phi ba in jop i chivalry. Oh, hooid, keiñ khublei shibun. Ngi ruh ngi dang ïa pyrkhat kumta hi, don bok ba in jop ba in ïa u mo. Hooid.